sa sisin pat lembaga di video ngakot ngawer pengapliang sebai pi ki longkbi ki longkpa ki kun samla shram but kentai hang ne pok bli nyok tra kai kata ka phang lani kai kata ka subject lani kai kata ka bentah ka banga kwa ban share lani kwa ban wanra le se kadairu hakju kapor kum ka jing ai jing mut kham tam ya ka sorkar ka balong kata ka khli ban pej ya ka bahaga mian ya ka im kayap hang ne pok jela tengah don lai teli benta ke bang kwa ban pasat jingmut ha ka ni ka benta bat kata kalong habaye dei bat uni udrox lani uni jingdi bakensha bola penjot sisa ya kilong jing kilong sem hang ne pok jat benru bat ngiu i bat ngisaki ba nakaliang dengan sorkar ka invest ngilak benong da ki krur habaye dei pan kredit ya kita ki awareness benong ba udrox udai basneu te kebenta kebeningkong ka bangakwa ban kren hang ni kalong lada ka sorkar ka donsha kata ka seriousness ban rating kong lani ban eradicate ya uni ujat jingdi ubasniu udrox ngihap ban wat ya kadau babalai kidon kinong di drox balai kidon ki drox adik hang ne pok imlang salah mentala da uwei uding uyang haplau ying jongi bad lengba jong kini ki slading kilong poison lani kilong bi lani ka pentut ka pendik yangi kom ki trying bat ngi kwa ba uni ujat ding unumdon haplau ying jongi bu mentar ladangi kait bat ngi penhap lu di sla jong tau ding ngi seo tu shai ba hadin katu kanipor unsa sei biang ki sla ki belum bat unsa pentut unsa pendik biang yangi TKI ka biang tam ka bangin rating kong ya kumuni ujat ding ubasei kiso bat kisla ki basniu habangi wit yaki ngidei ban pom nadu tenrai bat habangi pom nadu tenrai hatu kadai ni em ba bat ding bat sla bat tenat baro bat so kamut la leglut laja sunan na plau ying jongi bat haba laja lap yap utu ding kamut ilalat na kejik syak pentut na kejik syak pendek TKI ke bangkwa ban ajing mut kalong la taka sorkar ke Indonesia kata ka seriousness abai dei ban rating kong drox bat lengba ki nong kai drox lengba ki nong supply drox lengba ki tagi nong di drox la penjot ya ki hajar teli ki long ying hang ne pok jat penru la penjot da ki lakmut ki samla hang ne pok ke imlang kesalang ngatrai kam dei syu ka pop baka sorkar kan shimno wat ya senjam penong la dalap ya ki nong di drox lani ki nong supply drox dei ban wat ban siat yap ya kiru kam dei syu kapop bala ka sorkar kala shim bat kala nut ban le hadu kata ka level lani ban shim kata ka senjam ngatharai don kam ban pensitem melodi ban create awareness lani ban ong ban yale ban penduna lani ban penkhut ya kita ki nong di drop sang ne pok jela hane pok imlang selang namar ba lada ki nong di bat kinong supply kim don kinong di lilei kinum don kata kadai kapoin ke baningkong ke bangkwa ban ai ya ka suggestion kapoin ke baar kalong PUE balai ka kharoi bat balai ka jur bat kanang jelai ka kam di drugs bat kita ki drugs adik hang ne pok imlang salah namar ba ka sorkar gaduna ya kita ki rehab center gi jongka pan ai treatment ya ki drugs adik bat habaki drugs adik kiyo ban mix up lani ban ya krelang ban ya imlang bat ki wei pat ki samla ki bempat syam langup hau ni ujat jingdi ubasniu te ka penlong ya kitu ki drugs adik ban yo convince kini ki wei pat ki bempat ngop setia hau drugs tidak ada ka sorkar ka Indonesia kata ka seriousness ban ong ban weng ya kata ka problems hang ni puk imlang salang lengba ka jing jelai jong kam di drugs bat kita ki drugs adik
kadai ban don ya ka polisi ban penyaklat ya ki nong di drugs lani ki drugs addict bat ki normal youth lani kita ki normal people hang ni pung imang salah namar ba kin saya bet lang kata ka jingpang drugs addict lani ka jingpang kwa di drugs ka chongki tenre ka basosi kelong duna ki rehab center dia baduna ki rehab center kamot pran kapolo ka khandailat kelalong penban kata ka center ban san ban roy kata ka kam di drugs hang ni po kejat benriu hang ni po kiyum lang salah teka benta ka balai ka bangakwa ban keren hang ni kalong lada ka sorkar ka don ya ka pisah ban invest 6 crore subuh mentah na benta ban eradicate lengba ka jingkrit awareness chongki ban ong ba udrox udai basni ngatrai 99% kidai ki bala adaptif lupa ba udrox udai basni dara pikili na du ki khunlung khna pikili na du ki temen kisan barok kitip ba udrox udai basni udrox udai basni tenai balai ki dangop bat balai ki dangat hakom kita ki jingdi ki basni bat ki jinglin ki basni ngidi ban bu ya kata ka jingkeli hatu ka sorkar lada ka don ya ka pisah ban create awareness ban yai keren lan ban yai ong ya ki pajba ban ong udrok su basne habau ki pajba ki ada tip lupa go udai basne hatu kala dai ni am kapor ya ka sorkar ban sim dagi wei ki senjam ba kin wen ya kata ka jingsniu ba kita ki jinglin ki basniu da ba influence ki samla ha ki kamele kai sports bat kum ta terta niu i bani sakhi ba janman ki jaka mata ki lami ki madan futsal jong ki rushimet hang nepo ka jela hang nepo ka jat benre bat kala long sha ka jingkir khu na mata jongi ila yo ban exercise ila yo ban lekai ila yo ban kring ya ki babun ba ki samla hang nepo ki imlang salang ban penlut por ya le dia ban lekai bat ngiu isha ka jing long seiso leng ba ka jing don jong kini ki madan futsal jong ki rushimet kebala bun ki khna samla hajaka bakin pelut por de ha kita ki kamsniu lani ki jinglin ki basniu ki la pelut por de pan lekai bat ki parlok ki jong ki ha gitu ki jat madan namar ba kalong song tenat ya ki bat ka kring ya ki wat la ki hab ban siu da ki hajar tang ban yo yele kairo de kan long jingker khu la ka sorkar ka sim ya ka senjam ban ong ba khnang banun wanra ya ka jing la ban rat dingkong ya ki kam sniu namar ki kam sniu kam syam dei tang udrok su ka babun jat bat khnang ban la ban rat dingkong ya kam sniu bat ban wan la ya ka jing long healthy namata ki kun samla po ka imlang ka salang lara ka sorkar ka sim ya ka inisiatif ban snano ki kom kini ki jat madan futsal haman ki dong haman ki snong hang ne po ki imlang ka salang hang ne po ka jela ka jongi ngatharai don kamsu yaki ban wa bana don kamsu yaki ban perta ba udrok usniu namar barok ngila adaptif ba udrok usniu hanrei ka don kam menta ba don kenu kenja platform lani inu ki jaka ba kring ki kena samla ban laj nagi jinglin lani ki jingdi ki basniu ban pulut pore la di hakom kita ki jaka marngi i wat kini ki madan jong ki rushimet 24/7 kamut ki kena samla ki rangba ki yo ban pulut pore de ban lek kayang tu katkom ka timing wala kata ki haban siu hakador ka barem tila daily badai jong sorkar ba free platform namta ki samla na try kala dei ka best solution ban eradicate lan ban wengno ya kini ki jinglin ber ki jingdi ki pasniu jong ki samla ki jongi bad hangta kalwan ra ya ki jinglong healthy ki kun samla jong jat beru jongi mentally physically bad kom ta terta te ngaj scam ba kani kadlong ka badon kam ba kom ka jat beru kom ka imlang ka salang la dengi don sya kata jing tmu panrat ding khong eu drugs kala dei kapor bangin penbor ka sorkar ban don kom kini ki platform
bat baga sorkar kan shim ka senjam ka bateng na banta banrat tingkong ya uniu jat jingdi besniu balak ta balak penjot ya ki hajar teli ki longyeng hang nepo ka jat penriu bat ya ki lakmut ki samla nang ni nepo ka imlang ka salang ka chungi te kublai shibun min sekenduk pat aku